ka Bible ka kulari ka buram ha kalonor. Ka jing im Kristan, ka de ka madan yalet ma. Ka kambon, ka jing syak shitom bat ka jing yalet, ban ya ka buram. Ka pop ka ti ka buram ka jong blay. Udon ka jing temu, habau syak ba ka balang, kan yat, lingba, ka bapelong ka jing jot, ka jing pra, ka jing puot, barha ka bakut, ka jing yap. Ya ka jing penkia, baru blay ulak ban ay pi, ya ka jing tau, tamai. Haduk kini kisngi ujisu dang penkia kajing pensitom ben kala jur bah kini kisngi Henry Kristan ki banengkong kim sngau lengo ki bala ngop hagini ki jihikai bad ki bala te spa shaginong hikai prosperity theology ki bayap kum ki martar nagabentaga gospel kila syak shitom ha kani ka pertai Henry mentakiyo mat ya kajing pendon burom hang taha paradise